Namar ka la mih ïa ki kot khubor ki khyndiat sngi ba kata ka long ha kaba ïadei bad kane ka issue jong u uranium hapoh ka jylla ka jong ngi. Hangtai hapoh Domiasiat. Nga kwah ban kren da kaba shai, ka khubor kaba shai sha ki paidbah jong ka jylla Meghalaya, ba kynmaw, katba dang don ka sorkar NPP, da lei lei ruh ngin ym shah ban tih ïa u mar uranium nangtai napoh Domiasiat. Namar ngi sngewthuh, ngi sngewthuh lada tih ïa u uranium nangtai Domiasiat, kan mih ka jingjia kaba shyrkhei. Ki jingpang kiba shyrkhei kin mih ha katai ka jaka ka par uranium hapoh Domiasiat. Kynmaw paidbah, uranium um dei ba u don da hapoh Domiasiat. U don ha thaiñ Mawsynram. Kane ka Southern Belt baroh haduh hapoh Nongbareh. Haduh Nongbareh hapoh Jaintia. Kylleng kylleng u shong une u uranium hangtei baroh. Lada sdang ban dih na Domiasiat, baroh kawei ka Southern Belt yn tih uranium, ba mut u paidbah ka seng jong ngi un pang un jah bad ka jingjynjar kaba shyrkhei. Kum ka party NPP, ngi sngewthuh khia bha ïa ki issue baroh. Na ka daw ngi ong, em, da lei lei ngin ym shah ban pynlong ïa u mar uranium nangne napoh Domiasiat bad ïa ka ri ka jong ngi. Lada ka sorkar India ka pynbor, lada ki company bapher bapher ki pynbor, ka NPP ka dei ka seng baroh, em, ngin ym shah ban tih ïa u mar uranium na ka ri ka jong ngi.